baroh ka long sha U Blei na ka por ba mynta. Nga sngewbha ban ainguh ïa U Blei ka jingryngkat ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei na ka por ba mynta. Te shuwa ba ngan ïasam ïa phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei, te ngan phai sha U Trai jingduwai. Ba jong ngi ba ha bneng Trai, sngewbha ban ainguh na ka por ba mynta, ka jingïeit ka jong me, ka jingkhublei ka jong me Trai. Ïa kaba sa shisien Trai ngi ïoh ban ïeng kane Trai, ngi ïoh ban phla ïa ka ktien ka jong me. Ai Mynsiem Bakhuid jong me Trai, ïalam ha shuwa ka jong nga Trai, ïa kaba kaei kaei kaba nga kren Trai, ngan kren beit katkum ka ktien ka jong me, bad kumjuh Trai ïa kine baroh kiba don ha ka por ba mynta, ïa kaba kin shah shkor Trai ïa ka ktien ka jong me. Ha ka ktien Jisu Trai ngi pan. Amen. Te ngan peit na ka shithi u Petros, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 22, ki kyntien kiba ong kumne. Te to long phi ki nongsngew ïa ka ktien bad ym tang ki, to long phi ki nongleh ïa ka ktien bad ym tang ki nongsngew da kaba shukor noh ïa lade. Sa shisien, te to long phi ki nongleh ïa ka ktien bad ym tang ki nongsngew da kaba shukor noh ïa lade hi. Ngi i ba ïa kane ka shithi la thoh da u Jakob, uba dei u hynmen jong u Jisu. Ngin shem na Mathaios ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 55. Bad u dei ruh u nongïalam jong ka balang Jerusalem. Ngin shem ruh ïa kine na Ki Kam ka lynnong kaba 15. Bad la thoh ïa kane ka shithi kumba 40 haduh 45 AD sha ki Khristan Jiw kiba shong shabar jong ka ri Palestine. Bad ka phang pdeng jong kane ka shithi, ki Khristan ki dei ban im da ka jingngeit ka jong ki, bad ki dei ruh ban long ki nongleh, ym tang ki nongsngew ne ki nongsngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi peit hangne ba u Jakob u thoh ïa ki Khristan Jiw kiba nyngkong eh kiba sakma ha ka jingim ka jong ki, bad kiba mad ruh ïa ka jingeh ne ka jingtynjuh ha ka jingim ka jong ki. Bun na ki kim da tip ïa, bun na ki ki tip ïa ka jingthoh kaba khuid ka ktien jong U Blei, bad khamtam ka Testament kaba rim. Ki lah ruh ban shong ha ka jingïaseng da kaba pule ïa ka ktien ka jong U Blei bad da kaba pyrta jam, kumba long ha synagog. Hynrei u Jakob u ong tang ban tip bad ban sngew ïa ka ktien jong U Blei kam pat biang. Hynrei ka donkam ïa ki ban don ka jingngeit, bad ka donkam ruh ïa ki ban don ki ban dei ban leh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha ka por ba ki mad ka jingeh, ka jingtynjuh ha ka jingim ka jong ki, ki dei ban ngeit bad ban don kata ka jingngeit kaba shisha sha U Blei uba im. Bad ki dei ruh, bad ka dei ruh ïa ki ban ïaid shabar jong ka jingtip khnang ba kin leh, khnang ba kin lah ban leh ïa kaei kaba bha bad kaei kaba sniew. Kine ki bangeit ki shah ker sawdong da ka jingthombor jong ka pyrthei lane da ka jingsniew jong ka pyrthei. Bad ki donkam kham bun eh ban tip lane ban shim ïa kata ka jingkitkhlieh. Bad ki donkam ruh ïa ka dohnud ban pynkohnguh ïa lade ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ngi tip ba ngi im ha kane ka pyrthei, shibun ka jingeh bad shibun ka jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi. Bad ka suk ïa ngi tang ban sngew bad ka eh ïa ngi ban leh. Namar ngi shem ba ngi i mynta bun ki khun ki kti ki leh ïa kaei kaei kaba ym pynsngewbha ïa ki mei ki pa. Hynrei ki mei ki pa ki ju sneng bad pyni ïa ki khun ki kti, hynrei kim treh ban leh namar ki kwah ban leh ha la ka mon ka jingim ka jong ki. Bad kawei ngi i ba bun ki Khristan ha kane ka por, ha kane ka sngi kaba mynta ruh, kim treh ban leh ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Kim treh ban leh ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei ka kren. Hynrei ki ïaid lait lane ki leh lait beit katkum ka ktien ka jong U Blei. Ngin i hangne ka nuksa ba ar jait ki nongrim, ngi i hangne ba la don arngut ki briew kiba sngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ngi i ba uwei u leh ïa ka ktien ka jong U Blei bad uwei um shym la leh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi i haba uwei uba la leh ïa ka ktien ka jong U Blei u la tei ïa ka ïing ka jong u halor u mawseng skhem, bad uwei pat uba ïohsngew bad um shym la leh ïa ka ktien ka jong U Blei u la tei ïa ka ïing halor u shyiap. Kane ka pyni ïa ngi ba ngi long, kane ka pyni ïa ngi lada ngi dei shisha kita ki khun ki jong U Blei, ngi dei ban sngew ïa ka ktien ka jong U Blei khnang ba ngin don kata ka jingngeit kaba skhem. Haba ngi phai ha kane ka bynta ngi long, haba ngi phai ha kane ka bynta ngi long kum kita ki nonghikai ïa kaba ngi dei ban long ki nongleh ïa ka ktien ka jong U Blei, ym tang ki nongsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ar tylli ki mat kiba nga kwah ban khusan ha kane ka por kaba mynta. Kaba nyngkong ka dei ka jingdonkam, ka jingdonkam ban long ki nongleh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingdonkam ban long ki nongleh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi i bun ki briew ha ka Baibl, ne ngi i bun ki nuksa ha ka Baibl kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren, ne ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ki briew kiba leh ïa ka ktien ka jong U Blei ki bun, ym tang ki sngew hynrei ki kohnguh bad pynkohnguh ïa lade ha ka ktien ka jong U Blei. Ngi i ba u Noah, U dei u khun, u Noah u dei u briew uba hok bad u pateng bynriew jong u. Ha kaba la jia ba U Blei u la kren ïa u ban tei ïa ka ïing lieng khlem ka jingartatien jong u, ne khlem ka jingngeit ka jong u. Hynrei u la kloi ban pynkohnguh ïa lade bad u la kloi ban tei ïa kata ka ïing lieng bad ban lait na kata kaei kaei kaba U Blei u la kren ha u. Haba don ka jingngeit ka don ruh ka jingkohnguh. Haba don ka jingngeit ka don ruh ka jingkohnguh. Haba ngim don pat ka jingngeit, kaei ïa ngi ban pynkohnguh ne kaei ïa ngi ban leh kum ki briew? Te balei ngi donkam, lane balei ngi donkam ban long ki nongleh ïa ka ktien ka jong U Blei? Balei ngi donkam ban long ki nongleh ïa ka ktien ka jong U Blei? Yn i hangne ba namar ïoh ba ngi long noh kiba shukor ïa lade lada ngim leh ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ïoh ngi long noh kiba shukor noh ïa lade lada ngim leh ïa ka ktien ka jong U Blei. U Jakob u pynkynmaw ïa ngi kum kiba ngeit, haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, lada ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei bad lada ngi tip ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi dei ban leh ïa ka khnang ba ngin lait na kiei kiei baroh ki jingeh kiba wan ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei pat lada ngim leh ïa ka ktien ka jong U Blei, lada ngi leh lyndet noh ïa ka ktien ka jong U Blei, lada ngim shah shukor noh ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi long noh kiba shukor noh ïa lade, lane kiba phet rieh noh ïa lade na ka ktien ka jong U Blei. Namar lada ngi pyndonkam ïa ka ktien ka jong U Blei, lada ngi leh ïa ka ktien ka jong U Blei, lada ngi pynpractice ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, ka ktien ka jong U Blei kan shong ha ka jingmut lane ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ka jingmut shukor ïa lade hangne ka long ka jingsneng kaba khraw lane ka jingsneng kaba khlaiñ, kaba pyni lada ngi lah, lada pyni ba ngi lah ban shukor ïa lade lada ngim pyrkhat. Ym tang ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ka la biang ïa ngi. Ym tang ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ka la biang ne ka la hun ïa ka jingim ne ka dohnud ka jong ngi. Ngi dei ban pynhun ïa lade da kaba leh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi dei ban pynhun ïa lade da kaba ngi leh ïa ka ktien ka jong U Blei, ym tang ban sngew ïa ka, hynrei ngi dei ruh ban pule ïa ka jingthoh kaba khuid kaba long ruh ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïohi ruh hangne ba lada ngim leh ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi long noh kiba bieit, lane kum ki khun ka jong U Blei, ne kum kiba ngeit, lada ngim leh ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi long noh kum kiba bieit, kiba don ka jingngeit khlem ka jingleh, kiba don ka jingngeit bad khlem ka jingleh pat ïa ka ktien ka jong U Blei. Hato ngi ong ba ngi ïeit ïa U Khrist khlem ka jingleh pat ïa ka ktien ka jong U Blei? Hato ngi ong ba ngi ïeit ïa U Khrist khlem da pule ka ktien ka jong U Blei, ne khlem da kylla, ne khlem da transform ïa ka jingim ka jong ngi? Ngi dei ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei khnang ba ngin, ym tang ba ngin ïoh ïa ka information ïa lade shimet, hynrei ba ngin rah ruh ïa ka gospel, ne ba ngin phla ruh ïa ka gospel sha kiwei, ba khnang ruh kan wanrah ruh ïa ka jingpynkylla ha ka jingim kaba shimet ne ha ka jingim jong kiwei kiba ym la shym ïa tip ïa U Khrist. Ka point number B ka long, namar ïoh ba ngi klet noh, ne namar ba ïoh ngi klet noh kiei ngi long ïa lade. Namar ïoh ngi klet noh kiei ngi long ïa lade. Ngi ïohi ba u Jakob u pynpaw, ngi ïohi ba u Jakob u pynpaw ne ïa ka jinglong lyngkot jong ka jingsngewthuh ïa lade khlem ka jingleh. Haba ngi don, lane haba ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei, hangne ba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi lah ruh ban ïoh kem, lane ngi lah ruh ban leh ïa kiei kiei kiba bha, kiba wanlam ïa ka jingsuk, lane kiba wanlam ïa kiei kiei kiba ym lyndet na ka ktien ka jong U Blei. Hynrei haba lada ngim leh pat ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi klet noh ïa lade. Lada ngim leh ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi klet noh kiei ngi dei, lane ngi klet noh kiei ngi dei ha khmat ka jong U Blei. Kane ka jingklet kam dei tang ka jingpynkynmaw ïa ngi, kane ka jingklet kam dei tang ka jingpynkynmaw ïa ngi, ka dei shaphang ka jingbymlah ban pynkohnguh, ne ka dei ka jingbymlah ban pynrung, lane ban pyndonkam ïa ka ktien ka jong U Blei, lane ka dei ruh ka jingbym pynsngap ïa lade kaei ka ktien jong U Blei ka kren ha ngi. Ka jingktah ka jong ka ktien jong U Blei ruh ka long tang shipor. Namar balei? Namar ba ngim lah ban shim ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ngim leh ïa ka ktien ka jong U Blei. Kane kan ktah ruh ïa ka jingmut ka jong ngi, kan ktah ruh ïa ka dohnud ka jong ngi. Namar kam don ruh ka jingpynkylla, lane kam don ruh kata ka jingpynkylla kaba neh junom ha ka jingim ka jong ngi. Kane ka dkhot ka pynkynmaw ne ka pynpaw ïa ka jingdonkam ban long ki nongleh ïa ka ktien. Kane ka dkhot ruh ka pynkynmaw ïa ngi, ym tang ban ïohsngew ka la biang, hynrei ngi dei ban pynlong-leh, hynrei ngi dei ban leh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngin i hangne ruh ngin ym ïoh jingmyntoi lada ngi long tang ki nongsngap ïa ka ktien ka jong U Blei, khlem ki nongleh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngim ïoh ki jingmyntoi ha ka jingim ka jong ngi namar ngi long tang ki nongsngap ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ngim leh ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka bthah ne ka ong ïa ngi ba ngi dei ban leh. Ne U Jakob hangne u wanrah ka nuksa kum ka ïit khmih ïa ngi, ngin ïohi ba ha ka jingshisha ka Mara ka long katto katne na ki tiar kiba rim tam bad kiba lap ha ka riti dustur kaba hyndai. Ka jingwad bniah ïa kiei kiei kiba rim, ngi lap ba ka dei kawei ka dur khmat ha kaba ka jaka kaba ngi la tip mynta ka dei ka Turkey, kaba ngi ngeit ba ki barim kumba 8000 snem mynshuwa kim shym la shna da ka jingstad, lane kim shym la don kata ka jingstad kaba pura ha ka jingim ka jong ki, hynrei ki la shna da ki rnong, hynrei bad ki la buh da ki maw obsidian kiba pynkhuid bha ïa kata, khnang ban kin, kumta ba kin wad da ki hajar snem mynshuwa ruh ki briew ki kwah ban ïohi kumno ki long, khnang ba kata ruh kan don ka jingpynsah kynmaw ïa kata ka dur. Kawei ka long, kane kawei ka long ka tiar kaba nyngkong eh jong ki shynrang ne ki kynthei, ne ym ju don ruh ki briew kiba nym peit haba ki la don, haba ki la i ïa ka ïit khmih, lane ki la i ïa ka jingduna ha ka dkhot met ka jong ngi. Ngi kwah ban peit kaei ka duna ha ka jingim ka jong ngi, ngi kwah ban peit ha ka ïit kaei ka jingbym ïohi, lane kaei kaba ngi donkam ban peit ha ka ïit khmih, lane kaei ka jingduna kaba ngi don ha ka dur khmat ka jong ngi. Ka jingeh pat ka long ba ngi shem ba ka ktien ka jong U Blei, lane ngim pule ka ktien ka jong U Blei, ngim pynkylla, lane ngim shem ba ka ktien ka jong U Blei ka long kaba pynkylla ka jingim ka jong ngi, lane ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Hynrei u Jakob u ong hangne ba u briew uba sngew ïa ka ktien ka jong U Blei bad u briew uba leh ka ktien ka jong U Blei, un pyntreikam ïa ka, lane un leh ïa ka kum u briew uba peit ïa ka ïit ha ka dur khmih, khnang ba un ïaid, khnang ba un leh ïa kaei kaei kaba bha bad un leh ïa kaei kaei kaba ïoh beit ka burom sha U Blei. Kim shym, bun ki briew ha kine ki sngi kiba mynta kim shym khia ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ba ki ong tang ban sngew ka la hun ïa ki, tang ban sngew ka la hun ïa ki, tang ban sngew lane tang ban pule ïa lade shimet ka la hun ïa ki. Hynrei kim tip pat ba kam pat biang ïa ki tang ban leh mynta, hynrei ka donkam ruh ïa ki ban dei ki nongleh, khnang ban wanrah ka jingpynkylla ïa ka jingim ka jong ki kaba man la ka sngi. Ngi dei ruh ban pynbeit, namar haba ngi i kum ka ïit khmih, haba ngi peit ïa lade, ngi ïeng ïa lade ha ka ïit khmih, haba ngi i ka jingduna, ngi pynbeit ïa lade kum ki jaiñ kiba ngi phong, ngi pynbeit bha ïa ki jaiñ kiba ngi phong, kum ki shñiuh ki jong ngi, ngi pynbeit bha ïa ki shñiuh ki jong ngi, khnang namar ba ngi kwah ban pynitynnad ïa ka dur khmat ka jong ngi. Hynrei lada ngi shu ïaid noh kumto, bun ki briew ki peit ïa ngi namar balei ka riam ka jong ngi kam pat biang, ka shñiuh ka jong ngi kam pat biang. Hynrei kumta ngi ruh ngi donkam, kumba ngi leh ïa lade, kumba ngi pynitynnad ïa lade ha ka ïit khmih, kumta ngi ruh ngi dei ban pyndonkam ïa ka ktien ka jong U Blei, khnang ba ngi ruh ngin long ka jingshai sha kiwei, lane khnang ba ngi ruh ngin long kata ka nuksa sha kiba bun pat ki pyrthei. Ym tang ban pynsngew ïa lade ka la biang, hynrei to long ruh phi ki nongleh ka ktien ka jong U Blei, khnang ban pynwanrah ïa ka jingkylla ha ka jingim ka jong phi, khnang ban pynwanrah ïa ka jingkylla ha kiwei pat ki briew kiba la shim la tip ïa U Jisu Khrist. Ka point kaba ar, lane ka point kaba khatduh hangne ngi i ba phi dei ban sngew bad ban leh ïa ka ktien ka jong U Blei ban ïoh ka jingkyrkhu. Phi dei ban sngew bad ban leh ïa ka ktien ka jong U Blei khnang ba phin ïoh ka jingkyrkhu. Hangne u Jakob ngi i u ïai bteng ïa kane ka dur jong ka dur khmat. Ngin i hangne ba u Jakob u ïai bteng ban ai nuksa ïa ka dur khmat ka jong ngi. Haba ngin peit na ka lynnong kaba 25, ngi i hangne ba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ban long kita ka dur khmat, ban long kita ka dur khmat kaba ngi dei ban peit shapoh. U da ong ruh ba ha kane ka lynnong kaba 25, hynrei uba peit bniah ïa ki hukum kaba janai, ka hukum jong ka jinglaitluid bad kaba ïaineh ha ka khlem da long u nongsngap uba klet, hynrei u nongleh uba treikam ba un ïoh ïa ka jingkyrkhu ha kawei kaba u leh, ha kaei kaba u leh. Hangne ngi i ba u Jakob u batai ïa ngi ba ym tang ban sngew, ym tang ban sngap lane ban klet noh ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei ngi donkam ban long ruh ki nongleh khnang ba ngi lah ban pyntreikam ïa ka ktien ka jong U Blei, bad khnang ruh ba ngin ïoh ïa kata ka jingkyrkhu kaba U Blei un ai ha ngi. Ngin i hangne ba u ong ruh, ba u ong ba ngi dei ban peit bniah, lane ngi dei ruh ban wad bniah sha kane kata ka dur khmat. Hynrei kata ka dur khmat kaba thew, hynrei ka dur khmat ka thew ba ka hukum kaba janai, ka hukum jong ka jinglaitluid. Ha kiwei pat ki kyntien ngin i hangne ba U thew hangne ba kata ka dur khmat, ba kata ka hukum ka jinglaitluid ha kane ka dei ha U Blei. Ngi dei ruh ban pynbeit ïa lade katkum kaei kaba ngi ïohi ïa kata ka dur khmat ka jong ngi. Haba ngi ïohi ba kata ka dur khmat ka jong ngi ka duna, ngi pynbeit. Haba ngi ïohi ba ta kiei, ta ki jaiñ ki nem ki jong ngi ngi duna, ngi pynbeit. Hynrei kumba ngi pynbeit ïa ka dur ka jong ngi, kumba ngi pynbeit ïa ta ki jaiñ kiba ngi phong, ngi dei ruh ban pynbeit ïa kata ka dur, pynbeit ïa kata ka jinglong ka jingim ka jong ngi, ngi dei ruh ban pynbeit ïa kata ka ktien ka jong U Blei, ngi dei ruh ban kohnguh lane ban long ruh ki nongsngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Khnang ba ngin long ruh kita ki briew kiba ïaid katkum kane ka ktien ka jong U Blei. Ka life application ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka por kaba mynta ka long ba ka jingma lada ngi shu long tang ki nongsngap khlem ka jingleh ka ktien ka jong U Blei. Kaei ngin jia lada ngi long tang ki nongsngap khlem ki nongleh ïa ka ktien ka jong U Blei? Bun na ngi kum ki Khristan kiba mynta ngi klet ïa lade ba ngi dei ki khun ka jong U Blei. Ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi tip ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei ngim pyndonkam ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaei ngin jia ha ka jingim ka jong ngi? Tang kine na bynta ka burom ka jong U Blei.